Kubor nakaslem jong Nongshong Hima. Haka step jong ka khatway tarik ubanay na ilar arajar ar puar Nongshong Shnong jong kaway na kijaka haka dong nong din jong ka Shnong new nong stan kilalap ya kaway ka met jong iwi Khyllung ibala Shah Bret Dusmon ya ka ba haduk menta 4 laban tip satya haka kaway na kijaka hajan jong ka Meghalaya Rural Bank nong din ka khubor na ki he pulet ka West Khasi Hills District ki ong ba iti Khyllung ide kenthay bat kat kum ka jingpet idang dan haki henriu bat henyo banai nadu bakha ya i bat la Suba juru ba iti Khyllung lawan Bret haka tega jaka menta la kumba saw bat sansngi shu la ong ba ya ka tega jingja lalap de ki katu kat ni Nongshong Shnong jong ka tega jaka hadien bakalami ka jingsma iutung haka tega jaka henrai anda kila litpet lalap penban ya iti Khyllung ibala Shah Bret Dusmon Hadian balalap ya kate ka met jeng iti Khyllung na kalyang kinong ya lam Shnong kate ka dong kila pentip no siya kipulit bat kipulit ru marmar kila let ha kate ka jaka ha ka bakila ra no iti Khyllung siya civil hospital Nongshong banle ya postmortem